kubor nakaslem jong unongsan hima. Ka Neutral Border Dispute Redressal Forum lingba uba chandame singo uba longkumu chairman uloong bami kejing huri-hura hapadeng ki khasi bat karbi hasnong lapangap kadai namar kejing le palatput kinong karbi habakran chikila pathai khobor uba chandame singo uloong bana kapor shakapor ki karbi ki jupendek ya ki balet shakibri namar kejing bam sngoshngan hakni kapor ot kaba kinong rep hakithan menta ki let bri da ki kenhon Henry klem dadon kanu ka jing thumu ban penmi jing plumar shu uloong bana kaliang ka sorkar kade ban siu ya ka bai lot ksan shaki nong rep lada kim yo alat ban ot kaba menta ka sngi khatbai terek bana bich feu arjar hosan te ngi penpau ka jing sngiu khia halor ka jing jia ak snong lapangap bada ka juku poru na kaliang jongi hikum ka forum ka baju yeng na ka benta ke jing joki pai nong snong jongi ki badon ki snong khaput bad ha ka jing de bakane ka kam na ka por niladep ai ke jing tho ki bubun teli ke government ke sarkar jala jongi bad in person meeting ru niladep yeshong sibun teli kita ki meeting na ka benta ban wanra ya kata ka chongsuk chongsan ka roi ka par ya ki pai nong snong jongi ki badon ki snong khaput te na kaliang jongi nyim ong ba ka government kam sim khia ki don hi ki benta ki ba ka government jongi kala simkhia haga jing ide bar kene jing hindrei kumbang liyo ihi de le jongi khmat ba kene ke jing simkhia jong government kampat biang na ka benta ban ai kata ka jing yada bat wan ra kata ka chongsuk chongsan ye ki perdok persenam jongi ki besong ki basa siki ceka khapot bat khamtam siki sunong ki thag badon spok blok 1 bat blok 2 te ka khubor lani ka jingdon kam ka ba ngi kwa ma pen smeu sebaro kipat lani ki khon ka bri hunyo trap hakani ka por ka dei phang jing jia ka bajia hakani ka arsni lai sni man sni mo haka chnong la pangap haka ba kalami ka to ka huri hura haka ba kalami ka jing ye choy dat bat kumbang yu ih kalat pathai kubor ba katto kat ni naki ken hon jai benriu karbi kila ye mensau bat ru uwe ula du no elaga jong jing im haka to jing jia te hoi hi ngi hi na kaliang jong ka forum mo ngim kersan ya kano ke jing yo umsau ke jing umsnam te ngi yeng be halor kanong rim ban ya kren da kata ka hok bat ke jing shisha da kata ka non violence te hendrai ladangi pej pat ya ka jing jia lene ya ka jingle omde bengi keno nagi we pat ki ken hon jai benriu kalong seba polat put ya ka ba ki jai benriu jugi ki dei ban sha bat ki la ban sha te khen diat kapor kam sha yengi bangini kren slam te kumbangi tip hi nadu handai hanthai kulong kuma ka snong lapangap ka dei be hi po put usam jong hima jaintia bat ka habru po ki ilaka siliang mentang bat ka snong tapat lek badang suseng hakisnem chejar khandai spa sau phewe sau phewar kat kumajing tip ka mangalayo kadai ke snong kabala aibor daki wahe snong jong snong lapangap bakin chong snong hangto bat da kumta baro kito kilengkha ki puta ki badon hapo snong lapangap om de hiru tang hapo snong lapangap wat si cepo snong tapat cepo snong jorong baro ru ki de kilengkha penthor ki bakini ki pa snong jong snong lapangap ki yo pating nadu kilong swa ge manswa badon ru katto kat ni ba kithit naki karbi bat kumbalong benta kumba 95% kilengkha barok baron situ ki debe jongki kasi penar jongi bat kini kilengkha kimhap hapok area snong jong snong karbi namar ba sete gemut kidang don ki area snong phi kidang don ki area snong ke gini kilengkha kimhap hapok area snong ki hap be ki debe ki private property te namar ba kidon lagi jongki kot kisla bat ki siuru ika khajana te de halor kane ke dong rimba ni ong ba kane ke jingle jong karbi kade seba palat put te subu kum kanuksa omde ke nuksa ke jing sishahi nadu bami ke to ke jing kan at ladang apa kelau nai me mo rpw terik te kami no ke to jing kan at hadin bagi kepai kasi penal jongi gelelek ban phot bar jenrat no ye gitu ki plantation jogi hang to te hak to ko por ki babun ki pai nong snong jongi kimpat de pat thung kaba
don ki penthor ki ba ki up ya ke por liur phi ya ka yo slap te ha ka to ke por ki pat yo ban thung ko ba kidang bun ba ki bong pat yo ban thung ko ba ka to ke por te ke mut ki la pe phi ka ta ka thung ka tep ko juki na du bami ka to ko huri hura bat hadin nang ta ki to ki bale yo ban thung ru kami si bun ke jing e ki bapli na mar ba kim yo shu ban lek pe ban lek pe wa ban lek pen khuj king na mar ba ki trap ki e ru la cha thang lot ko mang yo i ka la pa ko bor bat mentale la des ka por ot ha ka por ot ru ka mut kim pat yo ban ot lek mut ban lek ot si sin ru la cha siat jeri la cha maham kum ta ter king ti ka mut ha ba ki breu jungi kim nut shu ban lek ot i we ar ngut kum ta ter ti ki hap no ban ya lang king chubu menta mo sisngi gia lang no halang kha jonga next part halang kha jong ini kum ta ter king mut ki la ye penlum pelang no barok si snong ban ye lek ot kum to de ka hun namat ba kim nut shu ban ye lek i we ar ngut te ke jing e ka long ba balai be ki breu jungi kim la sha na lor ba la du ban thung ban tep na lor ba la du shu ban pen khoj ban ai ban ai wa kum ta ter ha ka ne ka por ot ru kum mut kidang ya pendik kum to te kinong som snong hi ka snong la pangap ki dei be barok ki kinong rep kim don re ka jing mi na we til da kim yo ban lum ban lang yi ki jing tung jing tep yo khaw ku ba jong ki na e kin bam king ki lakta yo ku ba ki lakta yo khaw ki lakta e kam sim em ki lakta e ka jing im em te de ne ka daw ka mut bagi breu jong ru kim la sha shu te ka ta ka jing le ka jong ki bat na ka liang jong hi kum ka forum ni kren shai ba ka snong la pangap hi kadang dei pura po purusam jong jala megalia bat barok itu ki caka ki puta ki tu ki lengkha ki bri ki nong strong jong chong la pangap ki dei be hi cepo purusam jong jala megalia jongi na mar balai bala nang ipek tangkat kum ka tu ka notification ka kendai spa san phawai ka badmi da ka asam hiru kat kum tangkat kum ka jing kedeu jong ka toru ka ne ka snong hi kadang hapura cepo purusam jong jala megalia hinrei hadin ka ne hadin bala penyap no bala supersit no ya kan notification kat kendai spa san phawai daga asam notification hi ke bala penmi ak snam kendai spa san phausan te ka to ka jaka kadang dei ka dispute area te ka jaka ka bompat don utau purusamu batikna yau badang dei ban penbe ya ka blok turu dei bari transfer biang spot mekalea kum ta ter ken te ka jingle jong ne karbi ka mot kim burom shu wat ya kata ka notification jong asam ken te ki le be de ka bor te hangni nginon ban ong ba barok kini ki huri hura ki bami na po snong khanduli po snong lapanga po snong mukuro po snong psiar muluber kum teter ka dei be hi ning kren da ka basai ba kani ka karbi anglong termos council ka dei ban simi ki klik ken dei maka dei ban le kum ki kini ki kam ki ba penbi kini ki huri hura katuk entry tax ger po snong khanduli ru kani ka karbi anglong termos council ka bumut pendieng te kani ka plantation hang neru kumut ka karbi anglong termos council ka bale but samanta kamut ketuga plantation ketuga jingchna surok ke plantation ke badon chpo mukro ru gari karbi along termas council ke bapen le berkum ta ter te ngi kran ke basai ba kane karbi along termas council ke dei ke ban sim ya ka responsible haga jing ide berkani ke jing dia but sakaweru ngi na kaliang jungi kum ke forum ngi kwa ban ong but ngi don ru ban ong ba ngi ai bor ai man sim ho oi gumang ong men nemo ngim pen slur ya ka kam ya snam ya ka kam ya syo ya dat hindrai ngi dei hi ban yeng de klenti ka hok pat klenti ka an hindrai ngi don ban kentu ya gibriu jungi ki basong ki basa si ki chnong kaput ba kim dei ban long ki ba khauput ke dei ban long ki ba slur bat ki dei ru ban long ki ba tip ki basai ha ka jing ya dei pat upur usam te kumang tip hi ba kane ka jing ya le kampat kut kapor kadang slem yingi begini ban yeng ya le te nyim dei ban sha penej bat nyim dei ban sha pen ngop kum baji ha katuk hanyo terik phi na ka banta ban yasuk une ukarbi ubu sendon ngi jing dawa te ulai kenroi ma uhi bat anda gibre jungi ki pan kata ke jing suk ubu sendon ngi jing dawa te ka perthai ayu ke bukum kene ha katuk pis meeting ke balalong henriu terik mentau benai mo hapo khanduli bop kum nong karbi ong uwan haga jisha ke district administration ka pha ya bakin wantang para district administration bar hadin nak tahu karbi one more than 30% haga ta meeting bar haga ta meeting ubu penbanda ka ayu ubu penbanda ka condition ubu penbanda kata ka jing da wajung ukeng na ka bantaban man rai kata jing su badong kong ong ula u kenroi u kendang nadu gitu ki pilar ki palasi jubor ka sarkar asam since 1971-72 hadin nang ta u ong pade
ia katoga plantation nak mata ban imbiang ha kenong lapangap bat hadin nang tau ong ba barok gitu gi lengkha gitu gi beri gi jung gi beri jung gi badon situ gi kenong gi debek beregister chpo kerbe ngalong ator mos council nak mata ban rai kata gi su te hak ni gi jung dawa jung ki kinong lapangap kim pediang bat kata gi jing yalah kan riu terik kampoi saya ero te halor kata gi halor kan ni gi jing jia lapangap kini gi karibi ki base bej na kata gi jing keren kan riu terik ba tang kata ka girimeng ipat ya soy kumno gini gini kenong jungi ke kumno gini gi penar kini kinong lapangap kilek la ni ginut ban wan ot yu tok bau khau jungi kalau abi kata agreement te meno ku bau khau te ula ayu te la de ke por ot te jadi yang kendau kumut ba kini kinong karbi gi jing scam magani te kumut ngi nang leng jungi ni keren na kabasai bara ke juk por ngi kenturu ngai bor ai man simru ye kinong sok senong jungi perok persnam jungi ba kim de ban ngop akum kini gijing penbet jungi karbi bara ke juk por kamut ngi de ban long ke beslur te sekawe ke poin ke bangi gide ban ong lani don kaman ong ba ga government ru kare bersim khia ye gani lada slur makana ki briu jungi ru ngin suyap e ge gumaji hamu kro lada ka government jungi kamut kam sim ye jingit khli lani kam sim ye jingit khia ban bu kita ki bor pahra ki babiang te sekawe ngimut ban ong ba ngiladep ye kren hi bat he snong jong chong lapangap bat na kaleng jungi kum ka forum hagan nyeu tarik ngadap ai ke jing tho cha DC jong West Hills District ban lum ban lang ya baro kitu ki lengkha ki puta ke bagi briu jungi kinong song snong jong snong lapangap kimnut su ban lek thung kimnut su ban lek tep kum ta ter te gide ban lum ban lang kata ka jingtho ka jingkheng bar gide ban asy government te government ka don kade ban siu ya kata ka bai luksan ke lani kata ka competition namar ko bang ong do meneba ki briu jungi seto kide ki bai im kamriang ki chania teli na ka panta ka ja kpo ka jungki ha kitu ki lengkha ki puta jungki te haba kim yo shu ban le rep ban le riang na ekin bam ke te ka sarkar jungi kamut ka deban siu ya ka bai luksan ke bat menta ngimtip ka jingjia kan longkum no hato kinong song snong jungi kim yo ne ban le od utu kuba khau jungki namar ba kinong song snong jong snong lapangap kidon ki babun ki lengkha jungki kidon cikitu ki jaka api cikitu ki area te kamut ha ki jingi de ba ka neru ka sarkar ka de ban sim ka jingkit khli na ka banta begitu kinong song snong jungi kin yo ban lei ot deu tu kubau khau jungi jongki mentah hinamar bang yo iba kubau khau la iba te lada ka sarkar jungi kamla ban sim khia kamun jing du ka bakrau kan jiai kitu kinong song snong jungi ke ba song ke basa situ kan wan kan nem sniu kan wan ka jing yap than ken te de ne ga daw kamut ba ni kan tu ye government ba ka de sim khia da kilo kilat kan tiru ba kinong song snong jungi kin yo ban ot lan de ban lum ban lang yo kubau khau jungi ha ka por ka babiang kana kan omdon kata ka jing kata lan kata ka jing luksan te ngidon ru ban ajing bun ba lada kipai nong snong jungi jong snong lapangap kim yo ban lum ban lang itu kubau khau jungki te ka sarkar ka dehi ban sim ye kicik kli na ka banta ka jing bit jing biang jong kitu kipai nong snong jungi badon situ te kat kum ka jing tip ka jungi te namar ba ka jing tip ngayo hi tang ba ngangam don sport area mo ngleng jungi don sport area te ban mata ye ke e bom shisha ke bom yo idel jo ki khmat ru kalong ka bae te ngim ong re ba katlot kata ka borjing duna ka jing gedon kata ka jing duna te ha ka jing tip jo mi hi iba ha ka tu sgi yo iba kidon kita ki jing kawang terkas ki jing terkas ku ter mo te ha ka jing ide bakan ni nagaliang hi bor pulit baro arliang ru kadon hi kata ka jing te lakam na kabata ban ongjia ka e ke ba sniu kai ka ban poi se kata ka jing ngi so yada hinre haba mi ginu ke jing huru ra se kitu ki jakamo omde te kumbalong sesor kamut cubu ngiyaj nang ne na kasurok ba lada ki pulit ki lakhang la ni lada ki pulit penokam da kita ki tiarkas kum ter upai ba don lat su ke ban ki te cepo rura cepo klau kum to te kum no pulit ula ban te lakam pi lada khang hang neru unyaj be na klau ru ulaj te nang ni ka daw kamut ba kamut ki bor jong ka island ki bor pulit ru kim la su ke men te lakam namar bakan nungut kita ki pulit ye don dala siat tiarkas makenaru tang si jaka arjaka upai ba pan unyaj ka daw kat ba umbon udon linti ban yai te de nang ta ka daw jas ka wer ko upai ba ang to hede lokal utip lada ki khang hang ni ngan yai na ngan yai nang no kitip ta lang tv de nang ta ka daw